Khie dih tu wa. Wan na. Peit shane. Mano ngi phi haba phi nang dei ki khynnah skul, khynnah pule, wat ju sngew stad ïa lade. So, phi don ka donkam ïa phi ba phin minot na lade. Peit shane, ngan ong ïa phi, phi da stad kano kano phi la lah ban bat ka lyer. La lah ban bat ka lyer. Ïa ka lyer phin ym lah ban bat. Te ka lyer ka ïaid sawdong sawdong em jong ngi. Haba ka lyer ka ïaid sawdong sawdong jong ngi, ym don re mano mano ba lah ban bat ïa ka. Kumjuh ruh ïa ka jingstad em, u ju sngewstad ïa lade. Namar don shiphang la long ba nyngkong mano, shiphang la long ba nyngkong mano, shiphang la long ba nyngkong mano, ma phi pat, shu wanrah beit da ka khubor aïu. Ka khubor ban pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa. Sngewthuh. Wat ju ong ba ki kmie ki kpa kim tip ei ei re ïa phi. Wat ju ong re ba i pa im tip ïa phi. Wat ju ong re ba i mei im tip ïa phi. Sngewthuh. Ka result ka jong phi hi ngi peit beit ïa kaba ngi ïohi. Sngewthuh. Ngi peit ïa kaba ngi ïohi. Haba ngi ïohi kane kam long, ngi la pyrkhat pa mynsiem. Kine ki khun jong ngi kata kam poi re sha ei. Uta kam poi re sha ei. Sngewthuh. Namar kata ka dei jingthok jong phi. Sngewthuh. Namar lada phi hi phi leh bha na lade, phim shym la pynsep ei re ka por jong phi. Sngewthuh. Lada phi hi phim shym la leh bha na lade, kata phi pynsep ei ïa kata ka por jong ka jingim ka jong phi. Phi sngewthuh ne em? Na kata ka daw myntoi re ban ïa ak hok, myntoi re ban ïa ak stad, myntoi re ban ak lui lui, myntoi re ban ak sida. Lada ka mynsiem jong phi hi kam leh ïa kaba dei, wat ju kynnoh re ino ino. Sngewthuh, wat kynnoh re ino ino. Ban kynnoh ïa uno, ban kynnoh ïa uno, ban kynnoh ïa uno. Ym dei re kumta. Sngewthuh. Ka dei na lade hi, na ka mon jong phi hi, ba phi mon hi ban leh ïa kaba dei. Sngewthuh. Da phi mon ban leh ïa kaba dei, leh na lade te, wat ju kynnoh ino ino. Wat ju ong ba i pa im leh, wat ju ong ba i mei im leh. Ngi la ka phah skul ïa phi, ngi la siew ka bai tuition, ngi la siew ka bai thali, ngi la siew bai school fees, na dong sha dong la siew. Ka kamram kaba kongsan ka dei na phi na lade. Lada phi kwah ba phin kiew, phi kwah ba phin bit phin biang ïa lade, lashai lashisngi la heh la san, ba phin bit phin biang ka kam ka jam, ka trei ka ktah, ka mai ka jih, leh na lade, kamram ka dei jong phi. So, na kata ka daw, haba nga wan shisien sha shnong ban sneng ban khraw ïa phi ban pyni. Phi te phim shym la siew ïa nga. So, nga siew kylla ïa phi. Nga siew ïa ki jingdonkam baroh khoit ha ïing. Hynrei phi siew aïu ïa nga? Phi lah ban siew ïa nga? Em. Nga khlem ong ïa phi to siew ïa nga, hynrei ka kamram jong phi ban pynsngewbha ïa nga ka long beit leh minot ha la ka kamram jong phi, ka jingpule jong phi, ha ka kaei kaba phin wanrah ka result ïa nga. Ka dei tang kata hi. Hynrei kaei pat de kaba phi la ïaleh, phi la ïaleh kaba dei. Phi sngewthuh hi na lade kein. Ngam donkam hi ruh ban dang kren kajuh shi kajuh. A Blei Trai Kynrad, sa shisien pat ha kane ka step ngi wan ban nguh ban dem ïa me, me U Trai ka jingim jong ngi, me U Blei Donbor baroh, me uba tip, uba ïohi lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew da ka jingïeit jingsbun jong me, me da me ri me sumar sukher ïa ngi haduh kane ka khyllipmat. Ko Blei Trai Kynrad, kum ka ïing ka sem, ryngkat ki khun, ryngkat ka kmie ki khun, nga nguh nga dem nga duwai nga kyrpad ha me ba men pyllait ïa ngi na u saiteh saikhum jong ka jingdum, men bteng lynti ïa ngi sha ka lynti jong ka jingbha, men ïalam lynti ïa ngi sha ka lynti kaba beit. Kumta ko Blei Trai Kynrad, khnang ba ka mynsiem jong ngi kan tngen kan pale, to long nongap phira na ka bynta ka jingim jong ngi ha la ka sngi. Haba nga trei nga ktah nga ïaid nga ïeng nga kren khana, kumta ko Blei Trai Kynrad, ym don mano mano ba lah ban wan long briew khlem ka hok ka bhah ka bynta ka jong me. Dei lyngba ka bhah ka bynta ka jong me ko Blei Trai Kynrad ngi kamai ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong me. Haduh mynta naduh ka long kuma haduh ba kut ka jingim lawei ka jong ngi. Ka nam ka burom, ka kyrteng kaba khuid ka jong me ka ïaineh ka ïaisah. Kumta ko Blei Trai Kynrad, ka jinghikai ka jong ngi ïa ki khun ki kti jong ngi, khnang ba ki khun ki kti jong ngi ruh kin hikai ïa ki khun ki kti jong ki, khnang ba ki khun ki kti jong ki kin hikai pateng ïa ki khun ki kti jong ki, khnang ba kin dup tip ba ka nam ka kyrteng ka burom kaba khuid, ka kyrteng ba khuid ka jong me ko Blei Trai Kynrad, kan ïaineh kan ïaisah. Ka shong hok ïa ngi ba ngin nguh ngin dem tang ïa me. Ngin ïai pynkhraw tang ïa ka kyrteng ka jong me. Ngin ïai mane tang ïa me katba ngin nang im ha kane ka sla pyrthei. To pyni kein ko Kynrad ïa ka lynti ka jong me ha ngi katkum ka hukum jong me. Ha ka kyrteng Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid, Blei. Kyrteng Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. U Job, ka kitab U Job, na ka lynnong ba 16. U Job u ud ha khmat U Blei. Nangta la kren sa u Job, Nga la ïohsngew bun kiei kiei kiba kum kine. Phi baroh ki nongpyntngen kiba pynking pynban. Hato ym pat kut ki ktien kiba kum ka lyer? Ne kaei kaba pynsmiej ïa phi ban ai jubab? Nga ruh nga nang ei ban kren kum ma phi. Ba phin da long kumba long ma nga. Nga lah ban thaiñ ktien pyrshah ïa phi bad ban kyrngah khlieh ïa phi. Nga lah ban pynkhlaiñ ïa phi da ka shyntur jong nga bad ka jingpyntngen da ki rmiang shyntur jong nga. Kan pynaram ïa ka jingshitom jong phi. Lada nga pat de nga kren, ka jingpang jong nga kam jem. Lada nga sngap jar, hato ka duna ei ei? Da shisha U Blei u la pynlwait ïa nga, bad ka kynhun jong u ka pynsaja ïa nga. Ka ïeng ban sakhi pyrshah ïa nga, ka jubab da kaba mudui bymhok ïa nga. U la patar ïa nga da ka jingbitar, bad u la isih ïa nga. U la kynriat bniat pyrshah ïa nga. Ki nongshun pat ki peit samsia ïa nga. Bad ki la beiñ shyntur ïa nga. Ki la thap sarong ïa nga na ka ngap. Ki la ïalum luwei pyrshah ïa nga. U Blei u la aiti ïa nga ha ki riew bymman, bad u la kyndat ïa nga ha ki kti ki riew dakaid. Kumba nga la suk nga la saiñ, hynrei nga la suk nga la saiñ, hynrei la pynsaphriang ïa nga. U la ksih ïa nga na ryndang bad u la lynthaw ïa nga. U la pynïeng ïa nga kum ka sohpdung jong u. Ki nongsiat khnam jong u ki tawiar ïa nga. U la tawiar arliang, u la tar arliang ïa ki khyllai jong nga khlem salia. U la theh kai ïa ka umksang jong nga ha khyndew. U tynrah ïa nga bad u dung sa dung. U kurup ïa nga la kum shipai thma, la kum u shipai thma. Ki jaiñ byrni jong nga, ki jaiñ byrni ba nga phong ki la dam bit ha ka snieh doh jong nga. Bad nga la dem ka khlieh haduh khyndew. Ka khmat jong nga ka la saw kyrang ba nga ïam. Bad la dum ngaiñ ki irmat jong nga. Wat la ki kti jong nga kim ju leh da kait. Bad ka jingduwai jong nga ka long kaba khuid. Ko khyndew, wat tyllep ïa ka snam jong nga. Ïeh ka jinglynñiar jong nga kan ym mad shongthait. Wat mynta to tip nga don sakhi ha bneng, bad uta uba ïada ïa nga u shong shajrong. Ki lok jong nga ki kyniew beiñ ïa nga, ka khmat jong nga ka la phlei da ki ummat ha U Blei. A ban da don u nongbishar hapdeng u briew bad U Blei, kumba ju don hapdeng u briew bad la u paramarjan. Hynrei ym slem shuh ki snem jong nga ban leit noh khlem wan phai shuh artat. Kane ka ktien U Blei. Nga mane ïa me ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar me la thaw ïa nga bad pynlong ïa nga. Mane nga, nga aiti ïa me ka kam jong nga ka sngi. To ïarap ïa nga ba ngan leh ïa ka mon jong me bad ka burom ïa me. Ka jingïeit jong me ka long bad nga barabor, kiba hi nga sem ki long kjut jong nga. Amen. Jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha bneng kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi mynta ka sngi, bad to map ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka bymman. Amen. Khublei ko Maria, ka dap jong ngi, ka bakhuid bad ka jingpynshoi. La khuid ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie U Blei, duwai mynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Angel U Blei, ko nongïada jong nga, ïa me ka jingïeit jong u Kpa baroh tam ka la ai ha nga ka pynshai sumar, to ïalam shisha ïa nga. Amen. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la nyngkong, kumta baroh junom la junom. Amen. Ko Kynrad, nga ai ïa me ka jingnang synshar shaphang khnang ba un lah ïa ngi ba ngi jong nga. Ko Kynrad, to ai ïa ngi ka jingnang jingstad, ka jingshemphang, khnang ba ngin lah ban leh ïa kaba bha ha ka jingim jong ngi. Peit, ngan ong ïa phi, ba barabor hi ha ka jingim jong ngi ne, ha ka imlang sahlang, ba bun ba ngi lah bha ban ïabeiñ iwei iwei. Hynrei kaba kut ne, ngan ong ïa phi kumba ka la ong mynne, ym don mano mano ba lah ban ktah ïa ka lyer. Sngewthuh. Haba ym don mano mano ba lah ban ktah ïa ka lyer, ka lyer mynta ne haba ka ïoh kit ïoh pum pum, ka kit ka mut ki briew baroh khoit ki ïoh biang khlieh. Sngewthuh. Hynrei ban pynkoit ïa kata ka biang khlieh ba kit da ka lyer lah. Lah. Tang ba ka bam por pat. Sngewthuh. Ka bam por pat. Namar balei, ha ka por mynta ka la dei ka synrai. Sngewthuh. Mynta ki ong ka synrai. Te ha ka por pyrem, shet mih kitu ki tiew, syntiew dieng mo. Bad tiew lung tu, shet kit ne em kitu ki pui pui, kit ka lyer. Ki briew shet ïoh biang khlieh, suk kpoh, pynhiar kumta ter ter. Sngewthuh. Te kane baroh khoit ka dei hi ka bynta, kaei kaei ka bynta ba U Blei u la leh naduh mynshuwa. Sngewthuh. Hynrei ka shong ha nga ha phi, ha ka jingstad bad ha kumno hi ba ngi ngin pynïaid, kumno ba ngin phikir da lade ïa lade, kumno hi ba ngin adkar da lade ïa lade. Ym dei re ba ngin kynnoh ïano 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 ïano, kam dei re kumta. Sngewthuh. Ngi, kaba kongsan hi ka long beit kane kaba ngi hap ban pyrkhat na kane ka dohnud ka jong ngi hi, kaei kaba nga nga la leh bakla. Sngewthuh. Kaei kaba nga nga la leh bakla, ka mut kata hi ka long ïa nga ïa phi ba ngin pynleit jingmut, ba ngin pyrkhat, ïoh ba nga duna, ïoh phi balei ba phim rah ka result kaba bha, ka mut phi hap pyrkhat na lade. Ïoh ba ngam shym la minot bha. Ïoh ba nga ngam shym la khreh bha. Ïoh ba nga ngam da don kata ka mynsiem ïaleh naduh ka mynsiem ka jong nga. Sngewthuh. Pyrkhat na lade. Ym dei re ban kynnoh ïano ïano. Sngewthuh. Wat ju leit peit ïa kiwei balei utai u wan shakhmat. Wat ju bishni ïa kiwei ong balei utai u long ba nyngkong. Wat ju bishni ïa kiwei balei utai u long ba ar. Wat ju bishni ïa kiwei ong balei utai u stad. Sngewthuh. Kata kat phi nang bishni ïa kiwei, kata phi nang dukha mynsiem ha lade. Sngewthuh. Lada phi dei ki briew kiba kwah ban im sngi ha la ka jong ka kamram bad ha la ka jong ka jingminot, to leh na lade. Sngewthuh. Kata kein kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Ym don mano mano ba lah ban pyllait ïa phi na ka pap. Sngewthuh. Te hynrei ka donkam na lade hi ba phin lait na ka pap. Kata ka pap ngan ong ïa phi, ym dei re ba i mei shisien kha in kha kajuh ka por lai ngut. Sngewthuh. I mei i kha iwei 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 iwei, em. Mynta phi don lai ngut. Haba phi don lai ngut mynta i duh im dei ban peit i deng, i deng im dei ban peit i bah. Sngewthuh. Kane baroh khoit ka dei hi ba ngin pyrkhat na lade lade. Kumba ïa ngi la kha lyngkhuid, ngin ïap ruh lyngkhuid. Te kaei ka kamram ka jong ngi pat de ba ngin leh hangne ha pyrthei ban kamai ka hok, ka shi kyntien, ka hukum jong U Blei. Sngewthuh. Ngi dei ban leh ïa ka mon babha katkum ka hukum jong U Blei. Ngi dei ban khreh bad minot na lade hi, naduh ki kam i barit ne i bakhraw, ngi dei ban leh naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud na lade. Wat ju ong re bym tip, teng teng tang shym don kam ïohi mei, tlum tlam, tlum tlam, ïoh leh leh kai noh. Sngewthuh. Don teng teng san jot ka mut khuid, em khuid, em tip. Puk, pak, puk, pak, puk, pak. Ka mut la dep, bud akrat, alit, ïoh noh. Khreh kot, mai, mai, bud, alit. Leh kai noh. Te kato baroh khoit, ka dei ba phim shym la pynleit jingmut te na lade. Bunsien ka long kumta. Shu leit khreh kot ruh, leit pyndep kamram. Teng teng la poi jaka khreh kot, hangne la miet, ak poi ïoh thiah. Don em ba ak kumta? Don em? Don em don? Don ra. Mynta te ba ak khreh kot ha jong na na te ka mut don ra. Phi tieng namar sa ithuh. Teng teng da la phah khreh kot ha jaka jong ki briew. Na leit jaka khreh kot na. Ïoh thiah man jaka khreh kot. Te mynta ïoh. Pynlut bai khreh kot. Bai tuition mo. Pynlut bai tuition. Leit skul ka mut leit ha skul. Leit hala, leit leh ïu ïu, leit leh ïu, ym don jingmut. Da wan nonghikai ruh kam don ka dak respect, ka dak burom. Na kata ka daw. Te pynlut kai pisa. Te kane baroh khoit, ngan ong ïa phi, donkam ïa phi hi ba phin ïa pyrkhat na lade, namar i pa i wan shisien shi taïew ha ïing, ban sneng ban khraw ïa phi, ban pyni ïa phi, te ka dei ka kamram jong phi, ka dei kumno phin ïa leh. So, te kine kiei kiei baroh, ngi ainguh ïa me khublei te kata, nang tharai nang hai jingshim jong me. Ban pyni ban sneng ban khraw ïa la ki khun ha ïing ha sem. Ryngkat bad ka kmie. Haba ngi don lang khrui kumne. Nga dap da ka jingkmen khublei te kata. Hynrei ka kam ka jam baroh kaba me la pynïaid, me la leh shibun na ka bynta jingim, ka jingim jong ngi. Khublei shibun, khublei na ka bynta ka jingbha baroh. Ka dohnud u kyrteng Jisu sngewbha ha ka kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Blei junom la junom. Amen.